Teman masan Sherman, Bapenya yang kena gajing syakri gajing yau belai, kita teman masan jangga balang, kat kibala banyadon hagani gamit, bat yagi pradakot komiti balang, ya pi ke longkpa bat ke longkmi, ki khon samla sunrang bat kentai, kumjoro yaki heb arit baro, ngada ai kublai kerpang ya pi, haga kerteng ke bat hiang tam ke jong trai ujongi ubalong Yesus Kristus. Ngamla ruban klet, yaga komiti balang, kalba pensyat hanga, yaga nega jingkit, jong nega mit kaba menta, kan mau na wei usnem caw wei pat usnem, ngayo yaga benta ban yang kumne, ban ya sami ga kubor ga tin ga jong blei, hap deng jong ikun jong ga balang. Ngala persyang ban puson daga ka kubor ka ngabanga kwa ban ya selok lane ban pelong ya ka jialap hang ni ka janmit ka balong ru kamit jong ga jik pun kre ka jongi ha ka jing ya dei ka bala syai ka sngi bangin yos nyau bat nyin mat ya ka kubor ka batam ka banau nag syakri ka jong trai kiban sa ai ka kubor kabala syai ka sngi ngamla ban pen kenria yaladi kane ka kubor ka bangadon ban sam hap deng jongi hagane ka janmit jongane ka sngi kata galong naki arngut ki badon haka bible ka tin ka jong blai ka bangila ban sem naga gospel kat kum ka jong Lukas kalanong ka bakhan riu ngan pule tang artli kitu gidakot kedekot ke baar pulai bat ke baar pusau ki gentin ke baong kumni te hadujok ulak med ya lagi khmat ulalong hagajing kordit bat ulo yo i yo Abraham najngai bat yo Lazarus bahat sadem jamu te ula perta bat ula ong ko pa Abraham to isnei yanga to pa ro yaw Lazarus baon we yaga champriak ti jong u ha ka baun nyo pan pen kriat yaw thle jonga nabala pen kordit yanga ha ka dujok para bangai we hagane ga janmit ka menta kane ka kubor haba perkat bat haba ngapuson kalong ka ya ka bakado yang abat ya pi komgi parabangai dei kamen sim go jang ka syo ban kren ya kane ka kubor jang ka janmit chapang kini ki arngot ki ba don hagane ka bible ka tin ka jong blai nado kadakot kabakat kendai ter ngila ban semang to ngiyoi ong ngaktin ka jong blai ladon we u rispa u balaju kop dagi chain saup to bat u balaju bam ya jing bam kiba mdon we patru bayo bam kumba une rispa uju bam bat ro kane kadakot jong bible ngaktin ka jong blai ka ong la don ro uwei uta ude u Lazarus ubalatap dagat tojau haga met na baro chirunyeng nrei une u Lazarus habalatap dagat uto jau haga met baro chirunyeng nisnau tho halade ubri umnang ban yai ban yang ban lek trei ban lekta ban lek wad bam wadi kumnore ong ngaktin ka jong blai uneu Lazarus ulayai nakmat jong kane ka kardop jauneu ruspa
bat uneu Lazarus ulalap yagat bam ka balingkot lingkai ong ngak tin ka jong blei nagaba uneu ruspa ula panang ba ula pelang ha ka wei ka jaka ka bala pelang ban lek bret no yaka chajngai hanrei hangta uneu Lazarus ula lap yagat ka jingbam ka balingkot lingkai ong ngak tin ka jong blei ula sim bala bam namar ka jing kedang ka jing tengan ka jing kwa bam jonga met jongu ka bam la sha cho hanrei hamar kum ta uneu ruspa ulo yo I ya ba kum uneu breu ula ya na ka khardop jongu hanrei ong na ka tin ka jong blei une ruspa ula hukum ya lau jong sakri u jongu wang kilek be yau tai breu u ei u tei u balawan hagane ka ying ka jonga lane u balawan khmi bam hang ne Andre nu sakri u haban ko ngo u lek ya ka ban lek be no yau ne u Lazarus nagane ka khardop jong ne ruspa u ne u Lazarus u la persangkat bala ban bam ya ka de jing bam ka badon hang ne ha ka ba la pelang hang ta u ne sakri jong ruspa ola sempat yau ne Lazarus para mengai be unel Lazarus habala mat ya kata ka jinjar haga met ka jangu hang tahi une Lazarus ula klatno nagane ka perthai ula eno ya ka ka perthai kawas ngau tenat kalong endalok mino ka ka mensem na ka met jang ne Lazarus Nrai la wan xiao ar ngot de kita ki angel ki bala pha nau blei balai xiao lenti ya ka ben sem jong Lazarus para bangai ge kawas ngau tenat kalong u Lazarus nado nang ne na kendeu ha do bana poi ha ka ta ri jang ga jingkular ban ai Lazarus ka jing jathai ha ka pradas ka bal pen kre na ka beta jong rangkat bat kini ki angel ke ya lam lenti ya ka mensim jong Lazarus u Lazarus endau la poi ha ka ka khet ka jong blei ula yo ban penja thai ya ka met ka jong u kita ka jing pang ka jing kuslai kita ka jing jin jar ki ba don ha ka met jong u ki la jano bat ki la leino Satang ka jing wai risa ya ka sor ya kan ot ngau tenat. Oh hallelujah, hallelujah. Balapan phang pan snat ro nado kle hado kchat ya ka rnyeng jong Lazarus. Para bangeje une Lazarus. Kat bau dang don hagane ka perthai ulamat ya ka jing jar ya ka jing ki baharukom Henry endal klatno na ka perthai ulai yo ban chong thai rengkat baruk pa Abraham habneng ong ngak tin ka jong blei Henry une pat urus pa kat bau dang don hai na ka perthai kumada ong ngak tin ka jong blei ulalong breu ubadap nadong sadong mdon kata kajing duna hangno ro kajing long ren yeng kayeng kilok kijor kibawan nawa naneng cenrang bat kentai samla barang ba ulaya kurlut na baro kita pralok kejangu bandia kawai met bandia kawai bam snauba Hagi jaka ki ba fer para lok baye une ruspa ublei onom pua ya ka wei pa ka wei kamen sem la daga long kabarit katno ukwa baka enda kladno na ka perthai bakan poi sakti kamon ka jangu blei upha
ya lagi syakri ki jangu ban le kren dan ban pensau tho knang mam bauro unwan sakajing kala ka bamot hanre une ruspa mdon kapor ya u ban cha skor lane ban snap ya ka tin ka jong play leng ba ki sekri ki jong play ya ka bau play ulapha ha ying lane hangno ban ya kendo markmat ya ruspa paralog baik kapor ka bakat do e ban ya kren bad une ruspa kalong ruspa ublay ui yapi kata ublay ui yapi kata to kala ka bamot no anre ruspa upan pai kala uang etongin saya kendo pat hagawe pat kapor ya mentang ngam don por ban be salagi jong ki kam ki jam ki jonga para bangai be hap deng jong jing yai lenti katto kat netli kisngi lani ki tayo u ruspa ula kem jing pang no agamet jong u badai u briu ba biang gaspa apau lapen kit mar ya u chagi jaka sumar kibar remdor knang bagi doktor kin launo yang ini ke cingpang kabadon hakamet kajamu paralog bai endau la poi haka jakat sumar yaune uruspa ki doktor kinos kila persyang ban lekat bala ban penkoi yaune uruspa ban yo biang yakamet kabaklain bat kabacai kabapura hakamet jangu anrei kapor ya u kam sya syu lawan ke nakat kinagi doktor ke bala ong mdon lat syu ban sumar ya ruspa kele ya tho ya ki bahaying hasem jang ruspa mar kumta ki pralok ki prajor ki jong u ki bia don lang bat u hagane ke jekat ya pang ke jong u kele mare balik wat ya ki bahaying hasem jong u andai kini ki bahaying hasem anda ki lajan poi hagane ke hospital ki ya ka bau neuruspa ulathia kamen sem jong ruspa haswa bakan kutno bat kamen sem jongo hachwa bakan mino naga met ka jongo ublay onom kwa bakamen sem ka weipat ka weiro kan sep ublay pa yaki angel ki jongo ban lay kren yaune uruspa knang baun kelano ka bamot ko ruspa to kelano ka bamot menta kamit on chimno ya kamen sem nami pen ban une ruspa lapan pai ki kenten ke bas ngau si ban ngau em kaspa kan pen im yanga da ke bas ngau si ine angel ki jong trai ki bala le thop kren ya ka jing sisa ki la le pai no andai ruspa kamen sem kalamino kalaklatno kita di bahaying sem ke jungu kinam yo so bania kren anda kila poi hangta kila lap satang kamet ya kamen sem ke jungu kam don so para bangai be kawas ngau pla kalong mano baya lam lenti yau ne uruspa bat ya kamen sem jong ruspa da kita ki angel rangba jong Lucifer ubaya lam lenti shadow kata kajakam kabang ikot kadujok
Kia lek ringkat bat gini ki angel jong Lucifer bat une ruspa enda swabaun rung sakane kadujok sapo jong ne ka karai uyos ngeu ya kasur jong kita ki breu ki badon hapo jong ne ka dujok kibaya lenyar bat kibaya yam bat kibaya daikniat kibaya tho yang ublay ubaim ula perkat haga jing em ko jong u ngam tip siano ngan poi bat chae bakine ki ken rat ki jonga kin yalam yanga anda pli ya kata ka jingkang jong ka dujok uyo i ya ka jingklang jong ka ding hapo jong ne ka dujok hapo jong ne ka karai kabala thangrhem yau ruspa lapen hap yau hapo jong ne ka karai jong ka ding ong ne ka tin ka jong blai lapen kordit yanga na dujok ong une ruspa ko pa Abraham tepak sayau Lazarus baun penjau dari sempriak ti ke jauh on ai yanga nabalapan kordit yanga hang ne hang thle juga ding pa Abraham uong Lazarus umla su ban lei nang ne satu bat nang tu sane urus pa us ngau tho bat u kun mau lot na dong sadong kat bau dang im haga perthei ulale iki kam ki ba bon rukom haga jing im ga jangu bat ula ong ya u Lazarus ula ong ya pa Abraham ko pa Abraham to pa saya ki nong ya tho lupa bakin lei chagi ying janga bakin ya tho sagi sangot ki para ki janga yo bam makiro kin hap chakane galenti kaju kajing jubab upa Abraham ong ai bakin yos ngeu si bon kenong ya tho lupa uneu ruspa ken mau yagi to ki bala leino ki por ki ba wan haga ying ka sem jongu ki ba ya kendo halenti senteng ki ba ya kren badu ki ba trang ado ka donot ban yo ai ya ka ta ka jing mot nang baun im ya ka jing im ka babha tip bagi long kita gi nong ya thu lupa hado barus pa uong komne pa Abraham ladami pa uwe na nong yap bam makiro kinngay upa Abraham uong labo ya ka karai hapdeng kinom la suban lay na siliang cha siliang ay bakin yasneu nagitawin nong ya tho lupa kiba bon ba kabang yaga bangala pun kubor haki para bangai bi hagane ga janmet kaba menta kam don ga jinga per badune ruspa ni im ga jing im kaba paho kaba pahang ni don ga jing im kaba kuslai ya kata ga jing im kaba la chai la ne la chisngi para bangai bi haga we kabalang kaba ngaya kendo maria wai ga jing seng kaba arsin
Henry utau kon samla jong kataga balang kila penmi no na ying mane na maru kempang na ying mane kila persang ban penkit yau sa ka jaka sumar na marga jaka ka badngai la kumno kamduna ya ka sikenta siteng ban yai kidat 4 don kali kia lek kini samla arngut ban lek ba ya neu bapang sa ka jaka ban yo jing sumar endala po siteng lenti utau bad ba nongkong yau tau bapang uong ngalat hai ngau bahaban ba mamiapat endau ta ubayai ulasim ya katagam yau ta ubapang nadin henry kat ba ulasim lot ba ya lau ne unong pang don so don satang ke khara lane don satang ke negamet para bangai teik endala phai nang ta la penkit ya o satang ke met don so endala poi haying kipahing sem kila yam kila pait ka donut utau rang ba balang hakata balang ubadon uang wat sneusi namar pila yo sneu ya ka kubor nado menemenski arsen ka jingeseng kane kadai ka bala bobek borenti ka jong mulai yang iwei pai wei om tang yau ne ubahaying sem jong phi lene om tang yau lau khon u jong phi kabadan kam kalong tongin pen kre yala de ban ya sem baru nong pen im jongi u Jesus Christ parelok bai habangi im hagane ka perthai kiba bon lagi kon janga balang ngim kan mau lane ngim jo perkhat andang ila mi nang ga perthai chong basa jongi chai ngin poi kala biang na em yangi bangin poi benang ngim yo i yagi khmat kiba ga jaman sem ban pek yaga jing ngai ga jonga bat ka jong phi na khmat jong blai men hakato kamit kabingi pelong ya kaji seng yalap hang te hamu khep kat dang yang yalap mdonu weiro uba cha skor uba mi na ying na sem ngai ngo yau blei chi teng ka jing yalap kala ya henrei ki khon jong ka snong nga thau kila mi na ki ying ki sem jong ki ban le snap ya ka jing yalap ngantip ngangai ka bo jing karmen ublei unkren ya gitu ki badon ka men sem ban snap lane ban snow ya ka khubor ka tin ka jong blei bat ka ten jong ka jing pen imei kerpat yang i kum ki khon jong ka balang tongin bu kerpang ya ka jing duai hagi jaka ka baka balang ka don ka jingkit ka bakhia ban yalap ya ka gospel jong ka jing pen im ka jong trai jong i u Jesus Christ ki men sem ki ba kordor ki badang bon ba ki ban pat mat la ne ki ban pat sem ya ka ban ya kendo ban u Jesus Christ ba pin ngau ba ban kersan lem haka jing duai ke jong phi la na phi don hang no haka ying ki sem ke jong phi la ne haka jaka pule haka jaka trace ka ta jong phi hanga marwe habanga don hang no ngaju duai sau blei ngong a blei kan hat ya rab ya kal kat rei jong ka balang jong i kat ne kileng kat rei jong ka balang henrei da kajing ik pada kajing yalam ka jong blai 4 don ka weiro ka bathot ha kajing ya lenti jong i na ka ban ta ban yalap ya ka gospel jong ka jipin im ka jong trai jong i Jesus Christ kat bangi dang don ha ka na ka perthai tong en yai da ka ban sem ka badon ka jing sneurit ngin kup ya ka jing long Kristan
hak jing im ka jong abat ka jong phi bat ngin lek jing mod ro ban phai sau blei bau ni ka yang abat ya phi bangin im hajan jong o para lok ba ye leng ba ka ne ka por ka ba ko dor jong ka ne ka met jong ka ne ka met ka ba menta kumbala ong ka ne ka met ka long ka met jong ka jing pen kre ban diang yau men sem ba khoi la chai ka ski ngangai thi bo dap deng jong i ki ban wan ji ka seng la chai ngin yo mat ya ka jing kar khu nak nagi sakri ki jong play ki ban sa sa mi ka khu bor ka tin ka jong u hap deng jong i kum gi khon jong ka balang la dang yo mat ya ka jing trei ka jong men sem ba khoi ha ka donot ka jong a ka jong phi ka balang ka jong u kan im hang ne leng ba ka jing pen chai bor ka jong men sem ba khoi un ya lam yang abat ya phi un sei yang ada phi naga jing long klot naga jing long swai naga ki bor jong ka perthei ngim not ban len hapo gini ki ski bet gini ki por ki ba menta ngia mat ngia yai rengkat bat ka ka perthei ka mangi im si bet por ka ba kong san ka long tong in phai sau blei da ka men sem jong a jing it plet ye la ka jong a donut khnang bo men sem ba khoi un rung hapo jong a bat hapo jong phi un yai san char ya ka jing im ka jong a bat ka jong phi bat un ya lam ro ya nga bat ya phi ha ki por baro hagis ki bnai ki ban sawan ki neusnem uban sawan baro jisnem lengba kanega ri bible week lengba kanega ri bible sunday umen sem jong play un ta ya ka dono jong abat jong phi kum ba ka tin ka jong play ka ong to wan phiang a baro ki ba thaj bat ki ba khya ka jikit tengan penjam ya phi ngatip ba phi wan hang ne rengkat bat ka jingkit ka ba khya ka ba don ha ka met ka jong phi u trai jong yu Jesus Christ u kwa yang abat ya phi i wei pai wei ngin wan ha ka chat jong a ding na ngin bread ya ka jingkit ka ba don ha ka met ka jong abat ka jong phi khnang ma manga abat ba phi ngin snau tho ala de ka chat bat ka ti ka met ka phat jong i kan stenglot ngin yamare syaga jing syakri lang ka jong yau play paralok bai ngi don kam yagaban pen kre halade marwe wat le kai bat kane ka perthai ka bangi im tang sibet por ka ba sai kala yang abat ya phi paralok bai tongin phai sau blei uba im uba manga ban ma phi ngi yai ban sakri u man gasni man ga por pendim ya ka jing duai khnang ba ka mensem ka jonga ka jong phi kan klain bat kan yo bor ban yai chaprang to nang yai da ka bor khnang ba mensem ma khoj on pan chai bor yanga bat ya phi i wei pa i wei ki ba yo mat ringkat bat kan ka tin ka jong blei phai sa kan ka tin ka jong blei im kumba im une ulasaros kat baurang don hang ka porthei umat ya ka jing snausi ka jing jar ka jing pang ka jing kuslai udo bam dodi jo kuslai jo perkhat jo mi kata ka jing mot ka ba dak wei pat ban kren ya lau blei nong bo nong thau uang ka ne ka long ka ba bha suda ka ba blei u ai hakar yang ka jong u ka long ka ba bha suda tip manga ban ma phi la da jia ba long kum ta ngi ong ne em kum ta ka ne ka long ka ba bha suda le si la ban ong
ngintim kelayau belai Hendre ingin ong long kamon ke jong me Namar balai banga ong kumta Ngilatip lupa bangin im tang cibet bor Ngin ya tang cibet bor Akan ka pertai Ngin eno ayaka Kaying ka ba bom cukup jiunom La jiunom Haka jaka ka ba Lazarus Usa hangta Ngingiru ngin poy kum uneu ruspa kat bau dang don nang naga pertai u im ngau ba u khot lang ya ki lok ki jor ki mana wa bananeng na mingi na sepni ban ya khawai ban ya bam ngau ba ban le ngau ba bat kan naga pertai endala klat no ka men sim ka jong u ka poi syakata ka dujok Ublay syom labo yang ayapi yang kanega dujok pila ban keli yang balay ublay ubo yang kanega dujok ngitip baro gibal puli yang bible kaktin ka jong ublay kalong ublay ubo ya kanega dujok tang yau ta u angel rangba ubala syapakot nang tay na beneng ulus sipar Ubala persya ya gamon ke jong bulai. Ubala ya sakma bat kana ka purthai ula im bat kana ka purthai ulong unong yale persya bat ublai. Namar kata lok i to ngin phai sya ublai ngin tip bagane kalenti ka bangi dei ban lei bat kaya ga no kalenti ka bangi dei ban e Nang bangin tip banjit ya kan lenti ka bacisha ka bangi don ka jikarmen ban poi sya kata ka beneng ka ba bom jikut endang ilami na ka ka jingeseng ringkat bat ka tin ka jong blai ringkat bat ka jing duai ka jong pi iwei pai wei ya lade cimet cimet kenang bau mensem ublai un chong sa kerhai un dap kerhai haga donot ka jong pi mensem ublai un yai don rikat bat pi haga ying ki sem ka jong pi haba pi tia haba pi chong hangno ba pi don para lok ba e klem dau mensem ublai ngem la ban poi shano ru Daga mensem ka jong ublay un penpoy yang abat yapi syadu kata gatong ka bangi don ka jing karmen ban poy sya beneng ngangai ladang akli yapi kanongot na preng jong pi ki bakwa ban lei chadu jok mdon barakti weiro ladang aong pat kanongot na preng jong pi ki bakwa ban lei chabneng baro pinyerak tibat kedat namar kata kadau tongin syakri yau blei nadu ka donut bat nadu ka mensem ban aiti lon yalade ban pelot ya ka por ka bakodor ka jong abat ka jong pi ban syakri yau blei ban im bat ublei man gaski bat man gapor kenang bangin long kibriu kiban la ban sendor ya kajing long kristan ka jong i lada ka long konta ka balang ka jong ublei hangne kan long ka balang ka ba shit bat ka barhem bat ka balang ka ba don sem bako bakan long ka balang ka ba im ha ka jinga seng baragi ying gisem jongi lane hangno ha bangi don bangin pen i ya nuksa ka baba ha ki we pat kumbala ong mentan baga balang wapung ka don ka jingkit ka bakhia hado kata banyalap ya ka gospel jong ka jing pen im ka jong try pilei kun samla ki hep arit baro pilong kalaway jong ka balang ka jong Jesus Christ chim gane kalengkor happy
เป็นแคร์ฮาลาดีมาร์เวย์งานเอชแคมเพนเซียกันดูบัดอุมันซีมุบเลยละชายนาดูก็จะเซ็งก็ไปชิเพลไปจีฮาดูก็จะเซ็งเมดอุบเลยอุนยารับอุบเลยอุนเกิร์คูยังอีพาโรกิบวันจะกันนึกสักรียังอีอุบเลยนักบัตรกาปูรมก็จะอาเมน